ublay step ya pi baro ki para lok prajor ki para bangaj bait ki baju skap man kopor ya kene ka jingi kai na ka tin ka jong ublay ka bangij wan ra ya pi man la ka step ha kene ka step suggestion pat ngakwa bani kren mat pi na ka we ka benta na ka tin ka jong ublay ka benta ka bangakwa bani kren bat pi ha kene ka por ka long ka kata ka jing temu bar ka jing kwa ublay na ka benta ka jing im jongi tongin ya pej bat nga na ka tin ublay syapang ka jing temu bat ka jing kwa ya ka ba ublay ukwa ban le na ka benta ka jing im jongi hakan de ko por tongin ya pej bat nga na ka tin ublay na ka kitab Jeremiah lenong ka ba arpu kendai dekot ka bakat way ka ni ka dekot ka jong na ka tin ka jong ublay kalau ongkum ne na bangatip ya ka jingmut ki banga perkhat syapang jong pi ong utrai ki jingmut ka jing sukeng te om ka jing sniu ban ai ka jing kermen ya pi ha ka por bakut jong pi ha ka de ka por ngin ya pet chua ya ka benta ka panengkong ngi i yang ne ba ublay umut bat perkhat na ka benta jongi kalong ban ai ka jing suk om ka jing sniu kata gare ka mon ba ka jing kwa ka jong ublay ban ai ngi ya ka jing suk om ka jing sniu ladangi pej na ka bible kumba saus pa at pu khandai teli la tho ya ka ne ka kantin jing suk ha ka tin ka jong ublay kumta ngi sngo thu shai ba ublay udamon bat kwa ban ai yangi ya ka jing suk ladangi pej kata na du basdang ka perthai laya thu ba ublay ula ai ka jing suk ka bakar hai ha ubreu ha ka bangila ban syam na ka tin ka jong ublay na ka kitab Genesis na ka lenong ka banengkong bat ka baar hakini ki ataliki dekon laya thu bashuwa ba ublay unbu ya ubriu ha kene ka perthai ublay ula de penbiang lut lupa baro ki jinon kam ke jong ubriu lagalong ka sngi kal ko bat ke jingbam ke jhur bat baro ke jingbam ke ba ubriu unbam udon kam ublay ula de bu lupa shwa bat om tangkum ta henry wat kacaka ka ba ublay ubu ya ubriu banengkong u Adam u lebu haga jaka ka balong special ka balong kerpang bar haga ta jaka bala khot ya ka kper eden ka jaka ka balong kerpang haga ta jaka ublay u lebu ya ubriu u banengkong bat kom juru haga ta jaka ka ba ublay u lebu kerpang u lebu ru wat ya ki jing don jing em haga ba layo thu bodon ki ksiar ki bami na kata ka jaka ki mau kordor ba ki mau lenai ki long ki ba pha ki bodon ha kata ka harut hajan jong kata ka per eden bani i bagane baro ublay ula de perdilut ula ai kerpang ula bu kerpang bat ki baro na ka benta ka jing don kam ka jong ubriu ngi sngo thu ya kena gawai ba hadu kat no ba ublay ukwa ingi ban ai ya kata ka jing suk henry gawa sngo si kalong wala da ublay ula kerku bat ba ublay ula penbiang lut ya ubriu na dong syadong henry ubriu udang pelat hukum bat lepop ya ublay haga bala penlong ya ubriu bandu no ya ka jing suk na ublay ngitip ya kena gawai baka pop ka penya klat no yangi na ublay ladangin pej naga tin ka jong ublay naga kitab Isaya lenong ka basan pukendai dekat benengkong hadu ka baar ka ongkom no hakemi ya ka kti utrai om syam la penlengkot kat bakamla ban penim lemne ka skor jong u ka bakia kat bakamla ban yo sngo henry ki jing bom hok jong pi kila penya klat no hapdeng jong pi bat ublay jong pi bat ki pop jong pi kila ka no ya ka khamat jong u na pi kat ba un om sngo ngi i hang ne ba ka pop
ka penyaklat ka pop ka khanglat no ya ka ban wanra ya ka jingsuk ka jong ublay ha ka jing im ka jonga ka jong pi ngi ba ka don kam ban weng ya ka pop ngi wala da ubriu ula hap no ha ka pop ubriu ubaneng kong ule pop no ublay udang don kacing isen ublay udang tau hi kilat kilenti ban pen impat ya ubriu naga pop daga bau pen mi ya ki nong itu lupa upen mi ya ki rangba lengdo ya ki lengdo ya ka ban pen pau ban ya tu ya ka ega mon ublay bakin ino ya ka pop ban pai sha ublay knang bakin yo pat ya ka jingsuk saka weipat ublay upen mi ya ki lengdo ban ki rangba lengdo kalong ban ya sai naga benta ki pop ubreu henry walada ula pen mi ya ki prophet lana ki nong itu lupa ban ki rangba lengdo ban ki lengdo ubreu udang yai le pop hi tadadu bau blay ula phano ya ukun bala khamar wei syaga perthai ya ka ban kedau ban pen ban le ki kamba bagi brew kin yo kelak bamut bat phai sho blay knang bakin yo ya ka jingsu henry hagide ke singi wat la ka ta wat la dau jisu ula wan syaga perthai dala de ban pen ya ka mon ka jong blay bangin im ba bangin ban syakri ya blay henry ki brew kidang yai le ya ka pom ngitip ya kena gawai baya ka jingsuk omdan mano ruha ka perthai ya ki balak ban ai wat usoitan neki no ki bot jong jingdum ki mla ban ai hanre tang ublay ubaim ubala ban ai ya ka jingsuk namar ude ma ubashna ya ubriu utip ban wengno ya ki jing leng bat jikuslai baban ai ka jingsuk ujisu ulaban ai ya ka jingsuk nak sakadau ladangin pej bat ngana ka tin ngajong ublay yo nis country lonong khot balai pulai ko angkumno ngala keren ya kine ki ru hapi ba pin yo ka jing sok hanga hagata ka perthai pin yo ka jin janjar hendre tolong slur pi ngala job ya kata ka perthai uji su udah keren syai wong hanga pin yo ka jing sok ong uji su ka perthai tang ka jing janjar ngi ya kine si haga ne ka perthai tang ka jing janjar soda hendre ki briu ki ba don bau jisu don ha ka jingim jongki ki yo ya ka jingsuk ha ka donut ka jongki wala da ka perthai wala da ka jing ki wan henda ka jingsuk ublay ka sansyar ka pen kemen ya ka jingim ka jongki syusyu ka tin ka jong blay ka ong ar Thessaloni lanong balai de khot ka bakan reu kong kumno te utrai ka jingsuk ma uhi un ayapi kata ka jingsuk halaga singi ha ki baro utrai un long lembat pi baro hang na yu baga tin ka jong ublay ka ye tu ingi ba utrai ujisu ubalong usim jong ka jingsuk uma uhi un ai hangi ya ka jingsuk man la kasngi utrai uyai long rengkat lembat ngi kadon kami ngi ban plano eki pop bat pan mak pat ka jong ublay ban kom juru baknang bangin yo bat yai ne hakata ka jingsuk ka jong ublay bat om tang ka jingsuk ka ba ublay ai henry ka jingker men ru ai hangi kayak tin ka jong blay kaya tu ingi shibu nakit khot nak tin ka jong blay kaya tu ingi ka ong bala ngin pediang yo jisu ngin yo ya ka jimpen im kamut kata ka ka jingkermen bala da ubriu pediang yo jisu kamut ka jingkermen ka bo ni yo ka long ka jing im kata ka long ka jing im pam cukut syusyu la ngin pai ka pai nong bangin yo la ngin le pha kamu ladang ilek kena lupa pa ublay un ai ka jingkermen ka long bangin yo pat ba ublay un le pa ha ka jing im ka jongi ka probab lenong bakhat we at pusan ko ongkom no ya ka mensim ka bakelui on pen sengai baruta uba ai ya uhiru on ai hang ni ba ublay ju le shiliang hanre ya uta uba le pa on sele pa pat yo on seker khu pat yo kata gade ka jing kermen ka bangi yo ha bangi le pha ya ki wei lada pi yai ne hadu ka bakut pin yo la im ong tinga jong blai ka tin ka jong blai ka kan sha ngi na ka gospel jong Matius nang bar pu sao ha gitu git khot ke ba kham chadin ka itu ingi ka ong gum no ba lada ngin yai ne hadu ka bakut
ngin yo lai im ka mut la dangin yai ne ha ka ban shakri ublay ban yai ne ha ka ta ka jingai ka ban scam claim da paidin han re ban yai shakri ublay ban le ai nam ta ublay ka mut la dangin yai ne ha ka ta ka jing shakri ba ka jingai ya ublay ngin yo lai im ka mut ka jing kramen ka bangin yo la dangin yai ne ban shakri ublay bat le ai nam ta ublay ka long ngin yo lai im ha ka ta ka singi ka ba khadu pagkaktin nga jong blay syusyuk ladangin pait na ka Efesos nang panriw ko komno kaktin blay kay tuig ngi kaong balada pin burom bat ko ngu yaki kimi pa pin yo man pa bat imslem kamun hangning yu bagaktin nga jong blay ka kernsyai balada mangihingi burom ban ngi ko ngu yaki kimi pa ka jingkarmen ka bangin yo nam ta ka bakut lan ka bansawan ha ka jing im ka jong nga jong pi kalong ka jing imslem bat kom jur ka jing man pa ka jing roy jing par ka kamai ka ji bakom ta ka jing im jongi kin man pa ladangi pen ko ngu ka ne ga de ka jing kermen ka bangi yo ladangin le ya ka ne shushu ka ting ka jong ublay ka ba ublay u ai ngi ka jing kermen kalong naga gospel jong yo ni snong bakhat sau do ka ba ar do ka balai ko komno ha ka ying u pa jong adon bun ki pulit chong ne lem da kumta ngalay tua pi na bangan salej no ban kre ka jaka ya pi onda ngalay no bat bangala kre ya pi ka jaka ngan wan pat bat ngan shimti ya pi hala dehi bah ka bangalong mga piru pila banlong hang na yu bau jisu ula keren syai ba un salej no ha ka to ka pot ba udang don ba kisenran wangan lej no henry wangan lej ban pun kre ya kata ka jaka syong ne na ka benta ki riu khu kita ki ba yai ne bat ki ba ngej hau jisu bat ki ba im ha ka khok ka jong u kin yo ya kata ka ying shong ne ka bau jisu la prung krai jisu wong ka jing karmen ka bau jisu ai ka long wong ha kmingan le nyo hande nga sa wan pat banwan shau ye pi syakata ka jaka ka banganga don ong jisu ngiru ngila bandon ladangin yai ne ha kata ka jinget baban syakri u hadu ba u unwan na kata ka daw para bangej ba e para lok ba e nga kwa bon ong pi na ka por bau jisu ka mon ba ka jing kwa ba ka jing trang ka jong blay ka long ban ai ka jing suk wadap deng ka jing jar jong ka perthai baban ai ngi ka jing kermen wadap deng ka perthai ka badu jing kermen naga taga daw pai show jisu bar ulong unong ai ka jing suk bar ka jing kermen wat ya ka bom jukot ka ba in selek no nang ne na perthai bar ka benta ka bangan pule naga khot tinga jong play ka ban shaban pen kut no naga por ka city ka jong por siki nong room la nong ba khat san khot ba khat lai ko kom no te u play jong kata ka jing kermen to un pendap ya pi da ka jing kermen pada ka jing suk baro ha ka ba ngej kanang ba pin yo nang roy kerhai ha kata ka jingkermen da ka bor umben sim ba khoj kane ga de ka tin ka jong play ka banga kwa ban kernap deng jong pi to play un ker khu ye pi yang scam ha utrai u play u kwa u thmu yanga ba de pi ban ai ka jing suk bat ka jingkermen pada ga ne ka por tongon duai na ka benta jong pi ha ka ne ka por atra jisu play ba kodor ngawana khamat jong me ha ka ne ka por ngaduai nam ta ki de baro ke bas ngap cha skore kitin ga jong me to ker khu to sumar to isen elem ya ki try pada blay ai ba kin so thu ya ga ga way ba me plan me thmu ya ki ban ai ga jing suk bat kata ka jing kermen na benta ka jing em ka jong ki to ai ba kin bat scam ya ga way ba to kin ri khu ya la ga jong ka jing em to kin ai ba ka jing em jong ki kan long ba pen so pha ya me a blay khnang ba kin yai ne ha ga ta ka jing suk ka jong me try ka pop ka nom la ban ta ya ki ka pop ka nom la ya ka ban shar ka jing jong ki khnang ba kin yo ya ka jing suk ba kin yai ne ya ka ta ka jing suk ka jong me a blay bar kom ju try ba kin yai ne ru ha ka ta ka jing kermen ba mela ai ngi try ju su blay ya ka menta ya ka bala shai bat ya ka ba bom ju ku try mela ai ngi pada blay to men bat scam ya ki we pi we bar o ki bi so king ka jong me to kin tip to kin yang scam ba bar o ka ba ki king hen bar o ka ba ki kilale ha ka ne ka perthai nam ta ka kerteng ka jong me na ka benta ka mon ka jong me kin yo ya ka bainong ka jing suk ba ka jing kermen ya ka bom ju ku to ker khu ya ki to suma to ya dai ki na bangan duai ngapan ha kerteng ka jong ji su ben Nazaret amen bar amen to blain ker khu ya pi baro